Kador bash nong light kor, Mauri lom he, hagajing alam urang bash nong uba pensyai lang Mauri, haringkat kajing adon lang kipulit ketenat enforcement wing, Kakasi Hills Autonomous District Council, KHADC, haka arpasaw tarik unay wing arhaja arpulay, kilapen long tagajing light kendra trading license but labor license ya gidukan. Hagajing kendra la shem babon gidukan ki biang ikot kisla, habede ba trading license, namal kide gidukan jang itry mulok, try jaka kat ba ki labor license pat jong hinong bala barjella kim dan satya haba krench kilat pathai khubor uba pensyai lang uloong babaro ki barjella ki bawan tray kilong ki babi an bat ki bam biang ki kot kisla bat ong ru bakin khang shwai ki kat to kat ni ki dukan ki bam pat pin biang ki ni ki kot kisla आपका क्लियरेंस सर्टिफिकेट चाहिए हो तो डिस्पोजल का क्लियरेंस अभी पहला बंद करो आज के दिन बंद करो और दरबार में रिपोर्ट करो मलिक को बोलो इधर आने के लिए सब सामान बंद करो इम्पोर्ट मशीन मलिक को बोलो मेरे पास आने होने से आज के दिन ही आप शाम में nakal yang jonga kami rang ba snong pokani ka snong ai kon mori rum he tengah ko am tu lagi ada ba pensai lang mori te ngile amenta ka sni ka ni ka jing kenrai ka ni ki kot kisla we dei barka trading la ne ka lebo chu ki ni don driver namar ba katkum ka jing syam ka jongi ba kat panang mi kisni po ni pun sam jongi kinang pun kini ki Dakar kiba dei kinong bala don kiba le binamiru ba kam try de kikasi kiba kayi patang po leu pot usam jungi te nakaliang chok da basnong ismo kia chur halo ka jingdon chok kum kini namar bangi nakaliang chok da basnong nila mana dak batang e bangim sya yaki barjela ban wan makayi patang nane ban tray bang kata po pot usam jungi te lada don pat katu kan ni kiba don kamru kum kita ki skill lebo na kige tangi ong ba kide ban ya lamba ka do basnong de ban yo ka no si shwana do basnong kanang bangin yo ban mi bini aswai ki kot kisla ka bai dei bat ki biang ne am ya ka labor clearance na ki HDC ki biang ne am ki labor license te kataka kam ka ba ni dei ban ai jumbi ki ikop ne man ai ki ni yo ban bisar bani ya te henrei long ka ba smusi ka long ba ki babun shania kim wan ban ya kren ba ka do basnong kumwan ban ya donlang bak do basnong ki ai like bat ki pentrei kini ki brio te ni syam ba mata labun bun senam kini ki brio ki trei bi ai me apo kini ki put sam jongi kini ki non driver mo do te ki su ya trei bi ai apo put sam jongi klem ka jing tip klem ka jing ya donlang dekat bak do basnong te ngila kenang e kani namar ba ni su tu balada nyimla bante la kam menta ya kini ka jing sedang wan ban pur kini ki barjela apa kesenong ka ko jongi dan itiang ba yo la si kan poi ka por ba yo kelalong kum tu ku ki senong mo ki balabun kini ki barjela pada kata ka por la si wala dangi persyang ban te la kam la ne ban khangla de ki ru yo ngla su te kani ka de ka kubor ya baro kinong senong tau jongi ba nang ni sakmat so ba ban ya trelang rengkat ba ka dorbar senong kenang ba kan wara ka bah kami ya ka senong ka tawi kumju bangin la bani tiu para kasi apo kesenong ka tau kenang bangin la bante la kam ya ke jingdon jong kini ki barjela apo kesenong ka tau jongi bat subha panom perkhat tang nang mta ka jing mentoi ya la di simet perkhat lang nang mta ka imlang ka salang perkhat lang nang mta ki kun kiti kala wei jong ki kun kiti ki jongi ha kan ni ka jinglai ki jongi kalong ba baro hi ki bodon kini ki non driver apo ni put sam ki jongi ko mangala ya thui pi ba kini ki non driver ki bodon apo put sam jongi baro hi ki long pi an ki bom don sudah ka ki bom padio sudah ya ka NOC na do basnong tede hello kini kanong rim ba ngilai ban kanra mata balesi kindon nga try dan lay ngadu basdang sudu bakut jong kasnong kindon kumba arpo lai potuli ki dukan bagi karkhana bo kasnong ka jongi te manta hadian bangila lek ban jurip manta ngin ong ki kitu ki ba don ki non driver ki ba tray ru ngin khang so ki ba kinim cha ban tray nang di skmat badon kitu ki caka pada ki ba don tang ki karung in khang kadep soy kitu ki karkhana la ne ki dukan tad adu bakin wan ban report soy caka do bang snong min yo ban bisyare ki ban lesi kin penbiang ikut islah ban din katangan sa sya pada ban tray